Heni por e khublei ïa phi waroh ki paralok. Kani toh ka jingpynkynmaw sha phi. Ka mut da ju tip phi ha man la u snem, ka ïaw rong yong ka dorbar shnong Mynsngat toh man ka kawi na ki rong ka wa heh duh hapoh Meghalaya. Neite pynkynmaw ïa phi wa nini ha ka 26 tarik yong uni u bnai wa phra ka dorbar shnong Mynsngat daw pynman ka ïa kani ka rong yong ka haitai ha madan Rakwi ha shnong yong ka. Neite ym toh dukat kani ka rong. Da em shuh ka jingïalehke ku wa sñiaw bang bha phi haduh katte katte ku wa pynkhreh kyrpang ïa phi da ka dorbar shnong Mynsngat, kate toh ka bumper housie. Ha kani ka bumper housie, ka prize yong kani ka bumper housie man ka 1 lak tyngka. Wan wan ne ka wan ka wan ki nongjop u ïoh ki 1 lak tyngka. Nalor kani ka 1 lak tyngka daw em sa san tylli ki line ku wa 5000 tyngka kawi. Kate toh ka Jolify 5000, ka corner 5000, ka top line 5000, ka middle line 5000, wa ka bottom line 5000. I dor yong kani ka ticket ha kani ka sngi toh du 300 tyngka donhi shi sheet. Lada thied phi ar sheet daw ïoh offer phi du 500 tyngka donhi ar sheet. Neite daw kwah ong ïa phi paralok, ha wa lai phi sha kani ka rong yong ka Mynsngat, ham lai dukat leit peit ïa kani ka rong, pynkhreh lypa ïa ka bai ticket yong phi khnang wa heipor san shiteng i janmiet ïoh ïoh phi u thied ticket, ïoh ïoh phi ïakhun ïa kani ka bumper housie, ïoh ïoh phi pynïoh jar kata ka bok nongsip. Lada em bha phi u ïoh phi 1 lak tyngka khlem poi pyrkhat u rah sha ïung yong phi. Khublei ïa phi waroh.